khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Mawsaw C&RD Block Demand Committee hynne ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla ban pynsngew halor ka jingkwah ban buh noh sa kawei ka block sha ka thaiñ shiliang um. Ïa kane ka kynhun la ïalam da u MLA ka Mawkyrwat u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u MDC barim u Bah Karnes Sohshang, u Chairman ka Committee u Bah Commander Shangpliang bad ki dkhot jong kane ka kynhun. Haba ïakren bad u Chairman ka Committee u Bah Commander Shangpliang, u la ïathuh ba ka kynhun ka wan shakhmat ban pynpaw ïa ka jingdonkam jong ka block ba thymmai sha ka thaiñ shiliang um. U la ïathuh ba u Myntri Rangbah u la ïathuh ba na ka liang u MLA u la dep ban kren teng ïa kane ka mat hapoh ka ïing dorbar halor ka jingdonkam sa kawei ka block ba thymmai. U Bah Shangpliang u la ong ba ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka long kaba seisoh, wat lada um shym la kular ba un ai noh, hynrei ka don ka jingkyrmen. Na ka liang u MLA ka thaiñ haba kren bad ki nongthoh khubor u la ong ba ka la don ka jingpynsngew hapoh ka ïing dorbar ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ki paidbah, ka sorkar ka la ithuh namar ba ka la don ha ka list jong ki mat jingdawa jong ki paidbah. U la bynrap da kaba ong ba ka jingïakynduh ka long kaba seisoh, wat la u Myntri Rangbah u khlem kular. U Myntri Rangbah u la ong ba lada ki pynbna block, kam dei tang kawei, namar ki don kiwei ruh ki jaka kiba ki paidbah ki kwah ban don block la ka jong. U la ïathuh ruh ba kane ka dei ka jingdawa jong ki paidbah kiba hap hapoh ka Mawkyrwat Block, namar ha ka district ki don artylli ki block. U MLA jong Mawkyrwat Constituency, i Bah Renikton Lyngdoh, bad kumjuh ruh ryngkat bad kiwei ki riew rangbah jong ka dong ka thaiñ. Ngi wan hangne ha ka kyrteng jong ka Mawsaw C&RD Block Demand Committee. Na ka liang jong nga, Bah Commander Shangpliang, nga dei u chairman, bad i Bah Edelbert i dei kum i secretary. Te kumba nga la ong, hapoh ka jingïalam jong MLA, ngi la ïoh ban wan ïakynduh ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi, u Sir Conrad Sangma, ha kaba ngi la pynsngew ha u ïa ka jingdonkam ha kaba dei bad ban create noh sa kawei ka block kaba thymmai kaba hap hapoh ka Mawkyrwat C&RD Block. Te ngi la propose ban ai kyrteng ïa kane ka block Mawsaw Block. Te hynrei na ka liang jong ngi ruh mynta ka sngi haba ngi la kdew ïa kane, na ka liang ngi sngewkmen ba na ka liang jong u CM u ong ba ïa kane ka mat la dep pynsngew lypa da u MLA bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Te ka long, nga lah ban ong ba ka jingïakynduh jong ngi ka long positive. Wat la um shym la ong direct beit ba ngin hooid ngin ai ïa ka block, te hynrei ngi sngewthuh ba ka don ha ka lynti ba na ka liang jong u CM u ong ba kin sa ïashong da ka government, bad shen hi ngi skhem ba ha ki por ki ban wan, lada ka government ka thaw ïa ki block ba thymmai, ngi khmih lynti ba ka Mawsaw ruh kan dei kawei na ki block ïa kaba ka sorkar kan sa ai. Bad u CM ruh u mynjur bha namar ba na ka liang jong u u ong ba ka dong shiliang um ka jong ngi namar u la wan teng shatei, u ong ka long kaba dei hok ban ai. Te ngi khmih lynti ba ngi kyrmen ba kane ka block kaba thymmai ka jong ngi ha kata ka thaiñ shiliang um jong ka Mawkyrwat constituency kan long, kan seisoh ha kawei ka sngi. Kan dei suli ki shnong. Ha? Ki don kumba ba ngi la propose mynta, ki don kumba 118 tylli ki shnong bad ki don kumba 10 tylli ki GS circle. Bad ka population katkum ka 2011, ka census 2011 ka long 35,000. Te hooid ngim pat ïoh ïa ka population kaba thikna, hynrei ngi antad ba la kumno kumno haduh mynta hi kan ym duna shuh ïa ka 50,000, ka lah ban poi sha ki 60,000 ruh. Te kane ruh ka dei kawei na ki criteria ïa kaba ngi lah ban ïoh ïa ka block. Te ngi ngeit ba ngi la long qualify ïa baroh khoit ki criteria. Te ka shong sa tang ha ka government ban shim ïa ka rai halor kane ka jingkyrpad ka jong ngi kum ka committee. Nang pynithuh kynmaw ba ka la don ka jingmih ka mention na ka liang jong ka sorkar hapoh assembly ha ka por ha kaba i Bah Hamlet Dohling kum minister C&RD. Te ka la don ka mention ïa kane ka jingdawa jong ki paidbah. Ki na ka liang sorkar, ka sorkar ka la recognize ïa kane ka jingdawa ïa paidbah, ka la notice ïa kane. Naduh 2016 ha kaba i DC por i la thoh sha ka government la tip ïa kane ka jingdawa jong ki paidbah. Te i sngewtynnat ruh ka jingkynduh mynta ka sngi ba na ka liang jong i CM ka long positive ka jingkren. Wat la i shim ai ka dei mano commitment lane ban declare. Namar ba i ong ruh kaba dei ba lada ngi declare block, ngin ym declare tang kawei. Shen don katto katne ki block kaba sa declare lang ka juh ka por. Hynrei kin dang study seriously ïa kane ka jingdawa jong ki paidbah jong ngi na ka Mawkyrwat block ruh. Nga sngewkwah ruh ban clarify hangne khnang ba ki paidbah kin ym sngewthuh bakla ba kane ka dei beit ka jingdawa kaba mih na ka liang jong ki paidbah kiba hap ha ka Mawkyrwat block. Namar ha ka district jong ngi ki don ar tylli ki block. Ka don ka Mawkyrwat block bad ka don ka Ranikor block. Te kane ka jingdawa ka dei ka mih beit na ka jingkwah jong ki paidbah kiba hap hapoh jong ka Mawkyrwat Block. Bad la ki don katto katne ki shnong kiba hap ha ka Ranikor constituency, hynrei ha ka block ki hap ha Mawkyrwat. Te ka dei kata ka jingkwah khnang ban ym don ka confusion ha kaba ïadei bad kata ka interest jong ngi, kane ka mih beit na ka jingkwah jong ki paidbah kiba hap ha ka Mawkyrwat Block. Ïa, copy ba la don lypa ha ka will jong ka government, namar ba ngi tip ïa kane ba ka dei beit ka political will. Te ngi khmih lynti ba kane ka sorkar ha ka jingïalam jong u Chief Minister ba long so dynamic, te u sngewthuh bha ïa ka jingdonkam ruh ju kren lynter ba ngi kwah ban rah ïa ka sorkar sha jan jong ki paidbah. Te ngi skhem ba kata ka dei kaba la ju kren na ka por sha ka por, na ki por baroh kaba ju kren. Ngi khmih lynti ngi la ïohi ruh ïa ka jing create ïa ki block kiba thymmai ha kine ki por ba la dep. Bad ngi don ka jingkhmih lynti ruh ba ka long kaba lah ban long ban ïohi biang ki block thymmai shisien pat, ban ïohi ka jinglah ban shakri kham bha namar kane ka block office hi kaba ïajan ïa ki paidbah. Khamtam ki paidbah kiba ki nongrep, ki paidbah kiba donkam, ki bun jingdonkam ki leit sha block. Ngi khmih lynti ba ka daw ban, da kaba pynjan ïa ka block, ka dei shisha ba ka sorkar ka pynjan ïa ka sorkar ka.